Ban pynthikna ba ka um kaba pynpoi sha ki thliew ïing ka nongbah Jowai kan long kaba khuid ba suba, ki nongïalam ka khuid ïa ka wah Myntdu ha ka 9 tarik Nohprah ki la leit ban jurip ïa ki top um ba don ha PWD Jowai, Dongmihsngi, Lumkyndong, Molikso, Mynthong bad Khimusniang. Ha kane ka jingleit jurip kaba ïalam da u President khuid ïa ka wah Myntdu, la don lang ruh u SDO ka tnat PHE Electrical Ma R Chalam, Ma A Lamare Waheh Shnong Khimusniang, kumjuh ki katto katne ki riew rangbah, naduh u Ma GH Bareh, Snarbor Lalu, JM Pohsngap, Phrangsngi Sutnga, ki nongkitkam shnong bad kiwei kiwei. Ka seng ka kyntu ïa ki paidbah ban ïatreilang na ka bynta ban ïada ïa ka wah Myntdu, da kaba kim dei ban bret ïa ki jakhlia, ki jaboh jabaiñ, khamtam ki plastik sha ki bynta jong ka wah Myntdu, khnang ban ïoh ïa ka umbam umdih kaba khuid. Hadien ka jingjurip, ka seng ka la ai ruh ka jingïaroh ïa ki sahep bad ki nongtrei jong ka tnat PHE Electrical Jowai, kiba la trei shisha katkum ka bor jong ki na ka bynta ban pynkhuid ïa ka umbam umdih jong ki paidbah ka nongbah Jowai. Te na ha ka shnong jong i ha Khimusniang, oskhiat kat i ka um, ki bun ki nongïung nongsem, long ki biang ïa dap. Khamtam ha kane ka thaw ka ïing katne. Te ïoh ha kine ki por ki da dep naduh da pynshna ki da biang da dap ki bru ïa ka um ïa ka wah. Te tang ko shong shu surok na ai te dang bun ki jingshitom namar u jngai ka source ko ïoh ki. Ko da government. Te dang bun ki dang shitom ïa ka liang ka um. Te kawei hi ko shem ïa ka jingïatoh ka um to ha ka liang ka khuid jong suba jong ka um. Hoi ni por tlang ka um khuid ko. Te i ka mong i ka kloi ni tai em lu mala. Tang la peit phi khamtam ki por lyiur, por jur slap. Um te ka mong ngam ïoh bang le tang pynemkam. Dei san phi ka mong 24 kynta hapoh ki kchu ne ki borti. Hai step ïoh phi wa da lang ba ka jakhlia. Te kam ha ïoh ïong nga, u bun ki long ïong i ki jan sini la. Kane ka um ko ïoh ni PHE, bun u pynemkam i ka, ka ïoh sait that ïoh. Ka mong sait ïoh pleng ha ïung ha sem ma. Ndai ka ïoh ti hi, ki bru ki bun ki katne, ki ïung ni, ki long ïung. Ïoh da pynemkam wat ka dei thied. Khamtam ïoh sait ïoh tu. Ba i leh ong ïoh ïoh to kane ka um ka wah ko ïoh katne. Nut ong wa haduh kat wan u man khuid ko, khamtam ha liang i chait i khiah jong i. Ïa phi nang mynshuwa te ka dang duna kane ka khih ka kreh mo, ka mong ka tih lum tih wah, ka chna ïung chna sem, ki luti ki syngkien, ki surok, ka ma ïung katne ki surok ki dang thymme ko dang chna. Ne ten ka ïaw ka hat la ïoh phi ka dang slem dang heh dang trai. Te ka jingbun bru la katba dang slem dang heh dang kamai ka shnong. Te kate la jakhlia la ka ma ïoh to dang jur. Te khamtam ha lyiur ka ma ïoh phi te kane ka pollution ma ka jingduh jong ka jakhlia. Ko am tu to. Ko palat tu to kate kate. Oskhiat ka mong phi tu la peit phi ki por ki mynshuwa. Kate duna ba, ka mong i kate ka um, u dih ka um mynshuwa, ka u ju pynemkam, baroh i la pynemkam i na ka PHE. Baroh ki bru la pynemkam i PHE, naduh i chet i tu, naduh u pynemkam i ïung ha sem. Te, kate ka jingïapher, wa katne ka da bun ki bru, te ka mong ki ka kreh la da bun, ki syngkien, ki dang chna, ki ïung ki sem dang chna ki bru ne te da ko ne jingklia ka slem na dang bru. Phi ïa phi wi burom ïa ka PHE department. Ba ki nongkreh ong ka naduh u SDO na ki waheh ki wa kreh baroh. Phi leh shitom ki phi hep phi ki jingeh mo. Ïoh hi. Jingeh ïa ki jingman jinglong ïong ka wah Myntdu. Ba ka population ha Jowai town lang heh ka ki jakhlia jakhlia nang mih ki te bun ki. Te hyntu dang ïa klam i khajiak wa u SDO. Ong ka da ïoh i kam kane ka lad wa em ar tylli ki source. Kawi na Myntdu, kawi na Mynngot. Ïoh i haduh katne hi te ka Mynngot la kam la rap jngiar ko rap khuid ka ban ïa ka Myntdu. Te dang ong ïoh hyntu ym hoi ma ai lada em i ka, da ka alternative store. Ki tangki ki wow wan ka Mynngot duk ka hi store ka hi te. Dem de te dep i ka treat te store ka hi te. Te hei por u jngut u re ka Myntdu te bor pynlait beit du kate le. To ong em hi ka possibility kam kata leh. Te sñiaw man lada toh u ïa u proceed toh ïa ka test ka bynta ka em ka do. Sñiaw ïa ka PHE. Wa dei bor ïong ka kat ïa wa lah. Pyrshang ïa ka khuid kat wei. Hynrei la pynkhuid ma kane ka leh pli. Ka um, u ong beit, u ong beit, u ïoh i. Kaba jngiar na, ïoh i ka, kaba jngiar tang toh de ka khuid. Bha i leh u khuid ka, wa mye de ki pynkhuid ka, wa toh, wa jur tai jngut, wa wan noh tai wa chna slok. Te tu ïa kini ki paid nongshong shnong waroh. Wa ïa peit, kamon ïa thoh i ki lad, ïa ki kamon leh i, ïa u ïoh i ka um khuid, kam na chwa. Hynrei lada i, lada ka um i ïong i, man beit ka kam ni te ka Jowai. Ym tip de ka mon man ka ha ki sngi ki daw wan. Te nga na liang ïong nga, kyntu na liang ïong i ki member ïong kani ka wa peit kini khuid ki jngiar ïong ka um kini Jowai. Te nga sa shisien ban jur ïa phi ki nongshong shnong waroh. Wa tang ïa kreh lang i na bynta wow ïa dai ïa ka Myntri de wow khang ym hoi wat pynhap ïa kini ki tngit ki jakhlia, khamtam ki plastik, ki kot, kiwa, ki bym pud de, kiwa poi wa pyntroi ïa ka um. Hawa sum ki leh, ta ka wat ïa ka met ki raij, ha ka met ki ïong ki. Te kani toh ka jingkylli, ha ka por slap na ini shakhmat, manda chlai kini ka wah ka waroh, ka mon ïoh ïa ka um ka khuid, kata toh ka jingkylli, ka khroo ba, ka i kam ki nongshong Jowai, toh u chim ka kani ka jingsñiaw khia.